India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. La dep kyrteng next paidbah ban nang sngewthuh ïa ka thong ka nongrim ka jong ngi kaba ngi la mih khamtam lyngba kane ka party. Ba don haduh katno sngewskhem ha ba phin ïakhun pyrshah ïa ki arngut ki heh spah. Ka treikam. Nga rem tang phi ïakhun ruh ka election. Ba ka jingrem ka jong nga ka dei namar ba nga khlaiñ palat. Te bad ruh ban ong ba haduh katno nga sngewskhem. Ka jingpynleit jingmut ka jong nga kam dei da ka pisa. Ngam da khuslai than ïa ki opponent. Ka jingpynleit jingmut ka jong nga naduh ka sngi ka nyngkong hi ka long ban pynsngewthuh. Kumba ka long mynta hi kam dei tang ha Nongkrem constituency. Ka don ka jingsngewthuh ka jong u paidbah ha kylleng ka ri. Kaba nga ngeit phi i hi, kumba ki lad ha ki bor, kumba ki jingkynthoh kiba bun, ba ki paidbah ha kine ki sngi ki sdang ban sngewthuh ïa ka rukom ban jied ïa ki nongïalam, ïa ka nongrim ba kin pynshong nongrim. Te nga ïohi ba ka pisa kan wan ha khmat ïa kane ka kynti. Phi don aïu ban ong mynnin ngi i na ka liang u kyrtong ka NPP mo ba dei u MLA barim nong ka ba dang dei kyrtong ban ïakhun pyrshah ïa phi mynta. Te nga ngeit ngim da donkam shuh ban batai namar ba mo u kyrtong uba ïaleh na poh Mawhati kumba la kren da u kyrtong uba ïaleh na Nongkrem ki dei shi ïing. Te lada na kajuh ka ïing ka mih ar ka sur ka paidbah ba sngewthuh kumno ka pisa. Ngim da donkam ban batai. Te phi don aïu pat ban ong.